ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Ka Tata Safari ka SUV ka bapaw tam jong ka India minta kalami ha ka jinglong batmai ringkat bat khatsan teligi features baningkong e ha ka segment. La play ye ki booking but ya ki jing tip bakambnia one shaka Frank Motors light koringi lani phone hau number hinyo not sausan ar not hinyo khanda hinyo lai. Kashigol ka ba Reinjoywell Wartde la Persha ka Wartde Sports Club hagajin yakon ka final ka balapin long da ka Pohkseh Sports Club ka banyo ra ya ka limpung yakon jong ka second division balapin ya da ka Shillong Sports Association hamadan SSA Stadium hapulo hine ka sngi pale ka alphuitrek uno apra araja alphulai ya ka ni ka Shigol Reinjoywell ula yo bantap ha ka minute ka balai phu ar jong ka class dap ka Pohkseh Sports Club kum ka lado ka layo raya ka song pisa ka basan po hajar tingka ringkat ka trophy bat ka Wartde Sports Club ka layo ya ka song pisa ka ba alpusan hajar tingka bat ka trophy ya ka jingile kai final lawan mansak hilang duba bantidor lingdo MLA Maukenro constituency kumukongsan uba Bright Stawel Marbanyang MLA ka Molai constituency kumusembut kongsan ha ka jingidon lang uba Charles Pongrup MLA Nong Thamai kinong yalam ka SSA bat kiwe ka khubol ka basngotanat na kabinta kini baro artli kikin hon kalong baga Pohkseh Sports Club ba ka Wartde Sports Club kila kiyo siya ka kerdan first division ka bakin yali kai ha ka samoy ka banwan